India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ki nongïalam ka FKJGP North Khasi Hills District, ha ryngkat bad ki FKJGP Umroi Circle, mynta ka sngi ki la leit ban jurip ïa ka sem ap kali ka seng ba ki la pynshna ha ka shnong Umroi Madan, hynrei kaba la shah pynpra noh ha uwei u riew shimet uba na katei hi ka shnong. Shuwa ban leit jurip ïa katei ka jaka ba la tei ïa katei ka sem ap kali, nyngkong la don ka jingïalang hapdeng ki nongïalam seng bad ka shnong ha ïing dorbar ka shnong. Hadien kata pat ki sa leit jurip ïa katei ka jaka ba shah pynpra noh ïa katei ka sem ap kali ka seng, ha kaba la lap ba la dep ban pynpra bad uba la ker da ka kynroh ïing bad u khlem shna bujli shuh da kawei. Haba leit ban jurip ïa katei ka jaka ba la pynpra ïa katei ka sem ap kali ka seng, la ïalam da u Bah Ricky Majaw, Publicity Secretary ka FKJGP ha Ri Bhoi, nangta u Bah Waidar Warjri, President Umroi Circle, ha ryngkat ka jingsynran lang ki nongïalam shnong ka Umroi Madan lem bad ki dkhot ka seng. U Bah Ricky Majaw haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong ba ka seng ka sngewkhia halor katei ka jingshah pynpra ïa katei ka sem ap kali ba ka seng ka la shna naduh ki por ba mynshuwa, ha kaba ka jingthmu ka seng ka long ban myntoi ki paidbah hapoh katei ka shnong. Halor katei ka jingshah pynpra ïa katei ka sem ap kali, na ka liang ka seng kan sa khot ïakren ïa utei u rangbah na bynta ban ïakren bad khamtam eh ban phah shna da kawei. Hynrei lada um wan ïakren ne ban shna da kawei, na ka liang ka seng kan sa leh da kaba kham tyngeh. Ha kane ka sngi kaba mynta ngi na ka liang ka FKJGP North Khasi Hills District, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingthoh na ka liang ka Dorbar Shnong Umroi Madan kaba la phah sha ngi halor kata ka jingpynpra noh, ka jingshah pynpra noh ïa ka sem ap kali kaba la ai sngewbha da ka seng sha ka shnong ha ki por kiba la dep. Ha kane ka sngi ka dap da ka jingsngewsih ba ka ban ïohi ban lap da ki jong ki khmat ha kine ki jaka ba ngi ïeng, ka ju don mynshuwa ka mati jong ka seng kata ka sem ap kali kaba la ai da ka seng, hynrei ba phewse hadien ba katto katne snem kaba ngi la poi shane, ngi lap ba kata ka passenger shed, kata ka mati jong ka seng kam don shuh, la leh donbor da dano dano kiba ngim da kwah pynpaw, ngin sa khot ïa na ka liang ka seng ba ban pynshai halor kane ka jingpynduh noh ïa ka mati jong kaei ka mati jong ka seng kaba ka la leh, ba ka la ai passenger shed mynta ka jingdonkam jong ki paidbah nongshong shnong. Te ngi na ka liang ka seng ngi dap da ka jingsngewsih ba ngi pynrem jur ïa kita ki nongleh thombor ïa ki ban pynduh pyndam ïa ki mati jong ka seng. Ngi na ka liang ka seng ngin sa shim ka sienjam ba ngin khot ïa kita ki briew ba ki dei ban wan ban pynshai halor kaei ka nongrim ba ki pynpra ïa kata ka passenger shed kaba la ai sngewbha da ka seng. Te ngi ai khublei ruh ïa ka Dorbar Shnong Umroi Madan kaba la khot ïa ngi, kaba la pyntip sha ngi ba kata ka mati jong ka seng kam don shuh. Ngi ai khublei ïa ka Dorbar Shnong Umroi Madan. Ha kane ka sngi ngi shim kabu ruh ba ngan ong ba wat mlien ban ktah ïa ki mati matjat jong ka seng, kaei ba ka seng ka la buh. Lymda kumta phin sa ngat, phin sa ïangat ma ngi ka seng. Ngim kwah ban paw kyrteng mynta, ngin sa khot, ngin sa ïakren bad u. Lada u dang pyneh ngin sa ïa peit kaei ka sienjam kaba ngin leh.